Gibayang jong hybrid in sapira lingdok maunai saus nam karta lem ki samlash nong ki lapen pau bagilawan wat ya i ha ka khat sau tarik nai lor araja arpsan bat kim lap i ha ka ni ka jaka balam mi pau pat ka met yap jong i ha ka step jong ka khat san tarik nai lor araja arpsan wat la kim lap ban penti kena bat kran i ha kamera pen ban ki la ong pat baka jing penyap ya i hybrid kala ban ja ha ka por men miet namar om dan nong tre ha ka te ka sngi namar ka te ka sngi ublai Kajing wat ye hybrid in sapira kala long boroshi sngi hadin baila jar ngai ha ka porman step jong ka khat sau tarik nai lor arja arpusan henry om sham lalap satya ya i henry ha ka step jong ka khat san tarik nai lor arja arpusan pan ki mystery ki lalap ya ka met yap jong i na ka te jaka balang ha ka bala ban na met jong i do mau behe Ketika jaka kumbala kedau kedon kumbaha po arspa mitar na yeng bela ja bat kinong song snong kila suba ba imat lara bor swai i haswa ban wan penyap i ha ketika jaka henry jarla kata ka song pat ha ka jing toket ki bor pulet Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus f ha ka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus f menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya